Kaji kop khodoka kabala pniai da iba Central Marbaniang bat iba TS Lendo kajaka kalong jingking shuer ka Rutsrok bypass Mairang Sha Kenchi ka tarik ban khwai kalong hakalai tarik banai bakandai mentau snem ka por ban khwai kalong khandai beje hadu ka ar beje steng no phaisngi ka dor jong ka tiket khwai kalong ar hajar ki price hakade kasngi kilong upaning kong sanlak uba ar lak uba lai shilak uba sau shilak uba san shilak uba henreu shilak uba nyau shilak uba pra shilak uba khandai shilak uba shipau shilak nakabenta ka consolation prize kidan hadu lai potli ki prize kata dei nadu wei hadu lai pau ki bayo ya ka consolation prize kiyo 100,000 ma 100,000 ya ke tiket khwai endi ha ka artrik jo banai khandai 8,000 ar puar ha ka por 100 baje janwit ban bu jaka ha ka jaka ha ka artrik banai khandai ha ka por san baje men step en tedoka chiton ha ka arpu pratrik jo banai upra mentau snam pila ban pun hakini number lada pikwa ban tip company hakata kasi kan donro kalukidro ka dor jo tiket kalong si tiket lai spa san spa ar tiket ki price ban job ya kalukidro kalong banikong kali Scorpio uba ar san 4,000 balai ar 4,000 basau 10,000 ka por lukidro kalong hakapor ar baje ti tangom nei perlok ngine kedu pada pi hakiwei ki notice khwadoka lada dang don nang iskmat ti subscribe lupa buat on lupa yu bell notification ngine kedu pada pi hakiwei pat ka notice khublai shbon